Kam don kajing arsap kaba kam krau palat ban yagani. Ngadas ngawi hap hadu kata-kata ya kani kejingkren jong ini iba. Kat kata kejing khotlang jong i doktor ki ban yetre langru hakapor be idang im ukon rat ule kumba umyo sngew ne ngap. Enda la khlat no i doktor ki ukon rat unsa sngew tu bat sayo sngew ya kejing kentu jong iba riki. Imat ukon rat ukwa ban yetre lang bat i doktor ki enda menta ba i doktor ki imdon syu hangne hasla jong kane ka perthei. Hato kala ase banlong ban yetre lang bat ki briu ki balak khlat no. Haba kumda saya perkat himapi ki para pa ba bait kane ka jingle lane kane ka jing le bat ka jingkren jong kini ki minister sorkar ki jongi ki bamanta. Hato kade ka ba sisap ne ka ba arsap lada dei ka ba arsap kam bhasu bangin ai ke jingkrsyan kam bhasu bangindang ailat bakindang yaipteng ha kane ka jing long arsap kamtam hakabide bat ka sensyar ka kadar hapo jong kajait penriu kajungi namar kajing arsap hi kawan ra ya kajing yapat yapra kawan ra eki bolong jing tim bat dalile nginum la bani yatli dalile ru kat bakajing arsap kadang sensyar paralok tungin ya ngap hano ya kane kajing kren kabodon jingmut jong ini iba. Kam don kajing arsap kaba kam krau palat ban yagani. Artli kilines hakakot jingruai jong kabalang presbyterian kabaong kumni nang be syafrang lebun babing dang laj ka kerdop ngaru hagani kapor lada phi beng saya beng lada phi keno saya keno hinrai ka ke badon haga jingmut jing perkhat ke jonga ngangan kren take direct bat kane ke jing kren jonga kade kat gum ka jing sngew thu ke jonga simet hapi phila ban priang lani phila ban kentai para lok baro gum ki khun ka briu hun nyeu trep kibawan hang ne ban kamai ya gahok ya katip briu ya katip belai ya katip kur ya katip kha hadin ke jiklat no jong i MP badon burom jong ke jela jong i Dr. Ricky Eje Singkon kung bang liyo i haglat pathai khubor hakirensan sosial media bapher banadu kiriu pajba hadu ki officers ki MLA bat ki ministers jong ke jela ke jong ki ai kata ke jing yaro ki pharu kata ke khubor jing sngeulem tani kata ke condolence message kabangi ong haktin paren nadu chief minister ngiyo i ba uong ba arta ye menshwa ki kendu Delhi kia trelang ya keju ke kam na ka benta ban banra ya ke roy kapar ban kren ya ke jing shisha ya ki mat ki jura jong gari bekajai benring Pak Prestun rukumta masnya bahalang dahar rukumta hinrei kat bai MP jungi dang impat ngim ju yo sngew ye kini kijat kentin ki bakum kini baki don kata ka jungi trelang baki don kata ka ju ke jingmut na ka bentaban kentiu ya ka riber kejat benriu bad ik jela ka jungi kat ba ubriu udang im beng keno penrem ya ki kam ki bau tre ya ki ktin ki bau kren ya ka niam ka bau don ya ka parti ka bau don but what ya ka kam personal chimbet jemur Henry anda yapat ai ke jing yero
ai gejing yero. Kat bau beri udang im, kawang keti, kawang kendeo, kawang mau, kawang bom. Anda yapat lek bu sentiu. Hatu kane kamlong kakam arsap. Hanga cimet ngasngeu ba. Kam don kakam kaba arsap palat ban ye geni. Paralok para jor baro. Lada ngikwa ban ye ro yu briu. Lada ye email lada ye ipa. Lada igi men lada igi para. Lada igi parlok para jor. Lada igi nong yelam. Lada bat ki syekri. Lada ngikwa ban ye ro. Yaro kat ba kidang im. Lada ngikwa ban ye trelang. Ban penpau kata kajing ye trelang. Penpau kat ba kidang im. Kane kajing ye ro. Anda ki briu kim don shu bat ni. Anda kila klat no na kane kepertei. Kadei tang kekam arsap kabapok tam bat kabakrau tamru ngangalap no.